West Sales Asia Association mentara sengi ka khana tarik unai wing araja rafulai kala pelang ni kajing yai pai ba ban persya alor kajing le ban jong ka sarkari ki Asia ka bahadu menta kam simna tidak setiap ban ki ya kajing siu ka berinda ka menta jong ki Asia hapo jong ka jela kani ka sang jong ki Asia hapo West Sales District kala pelang ya kajing yami pai ba ban kumjur kajing yai pai ba nadu hospital MCH bat penkot adu po yo nong stan akabala dandu ka jalang ban pandam jor ya ka sarkar MDA kamdam ya kementri ka koi ka khia kabalakan lamla da ka baong baka tripod trikam jugi Asia kalong tang asnam kabana kalyang jang ka sakar preng pa kaong pan baki dio ki Asia ke bla tri palat expose nam kajing si ka nong ki arfo ja tengka kini kalong ka kum kajing thu juga kong Mary June Marsing kabalang ka president juga Meklia Asia Workers Union kabalakan ha ka jalan kabala long hapo nong stain menta kasi na ka banta jong ki breu ki badon hapo kasnong ka thau te na kaliang ka jonga nganong serem sushi bon namar ki dang don ki nong serem kamram ku mukpa da ka bai san ran ya la ka jong ka sen da ka tingya rani nang to nang te na MCH ka hadu ka ne ka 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 bangi ki don thang ni ngai khuk nei ro ya ki ki jongi ki balang ki ki jongi ki balak klai ka ne sem ban ka lam ni ban ya san ran ya ki ha ka ne ki ka ba man ka par kum juru ya ki parlok ki badai ki nong tho kubor ki balaya bon reka bat ni ha ka ne ka por bat dei dei ba ki chongki ba ka ne ka kubor ka sini kala ba sa priang cha ki ki jaka ba baro kin te ba ayu ki asa jo ka west ka ki hel kile man ta ki ha po nong ton ke ha ka sen jo ka me kalia asa Workers Union ni ang ne nga yeng ban aya ka singkran kani ka pitrali ka ba man ta ka ki ka dei kum si ban ta ka jing bom snoron jong ki asa halor ka jubab ka baliyo na ka state government ka West Country Health Asia Association ka pandai ya ka ne ka pitrali habin ka jingyo ya ka jubab na ka state government ka bom saklo penhen dai ai ruam ngai ka ka ba ki asa ki yo ka lo ka ba pentang si hado kata ya ka dono ka jong habin ka ni state go ka Meghalaya Asa Health or Meghalaya Asa Workers Union mereka bat ka health minister dapat health minister ila kula banaya ka jubam hadin ka jishong meeting mereka bat usiam hendrai hakan mereka rekat kum ka jubam ka bani yoi nang bagi press ki media kalau mana kalian jong ka government ka claim response ai ru ya ka jinggawa jong ki Asa bat shuro kai ka bagi Asa ki dal apne ka jinggawa ka batau ha ka bai health minister jong iyo bakar ta bagi Asa kin try ka dei kang arsnem dainam wasnau linggo bana ai health minister jong iyo ya ka lega guidelines ka bang bagi Asa kini bang try Asa kang arsnem lada ka don kung ka guidelines na kaliang ka Meghalaya Asa Workers Union ni kan pati ai health minister bain so baban pa marbor ya ka Asa guidelines ya ka Meghalaya Asa Workers Union bayan step bagi Asa jong ikini ibang try kang arsnem lada kadai kang arsnem balai pa ka NHM nomo ya ka lega sikli balai ka NHM pan ka ai ya ka golden handshake ya ki Asa da ka bang tanno ka Asa ka balla bang try hado si pongnem hadin jong ka si pong hadin si pongnem ka jing try kam ka lada ka sok thai ngin ai da ka golden handshake ka ba arpau hadam hado ka lega guidelines to mi health minister na ka lega guidelines to ka NHM na ka yang jong ang control I health minister on ki Asa ki na bang try asnam kaya lega pat ka ong ba ki Asa ki ba try hadin si pongnem kam kin tayo ya ka golden handshake ka ba arpau hadam ka shuro wasnau ngo bai health minister dumi I claim yo ya ka jing try si to ka jong ki Asa kaya ka ba ni no se baki khot ya ki Asa baki dai ki nong try bon ko ba ko ki parla ka Asa bai ha ko na ka liang jong pi pi rang la ban piang ma pi dai ki nong try bon so
play. Mereka foto babam dan mano bala bandim klem na bam. Kiasa kidon kapo kitran kidon kamban bam. Lala ihang minita lagi idam khot ya kiasa ba kidai tang kinong trainer so ba. Soba ai da uaidi. Ya kiasa ba katsa balet kinyo free. Kinyo ban ne soba. Kin show kali kinyo ban show. Soba klem na don kamban siu ya kabai kali. Lala kidon kam khau kin le chiam na po kidukan kidon kamban siu. Ya kabai khau ba kinyo. Mon soba. Lala ki pas kali ki kon. Kisko ki dan priang ki kon ki jom ki. Klem na don kamban siu ya kabai skol. Ngas soba no. Kiasa kimla. Bantrai mon soba. Sisian na ni dang dai ki priang. Ni dang don kamban bam. Hoi. Ni priang ba kiasa ki dai ki don trai incentive. Ki dai ki don trai incentive ki jom NHM. Rai ei ma na ka yang jong ni dawan na ka long ba. Ni dawan na ka state government on dai na ka NHM. Kumbasa ki wai ki jalat ba ni yo i ma na ki dai support ki. I president jong ka sikiam i nang pa na ka notification ka bang siang jong ki ai sa ki asa jong ka sikiam ba ki siu shi power ta ka shi balai from the state government. Lada hati kim ki la bang siu shi power ta ka shi balai ya ki asa jong ki na ka state government. Why not in Meghalaya kim la bang siu ya ki asa. Ki asa jong ka Meghalaya state ki klem na wa. Pala ki ka bar ka ba ka sarkar kala. Ni klem na muda hiru barashi ka tuwa mar ka singawa ka to ni. Ngai ka en ka bang yo. From happen keu ya ka sing siu to ki asa. Ka kom ka dor ka ya dei bak ka juk ka ba menta. Ngai ka en ka bang ni force. Ka state government jong ni. Kadang kaitan ya kiasa, maka pelang ya ki tangkung ki dosin. Nama kata ki bang ki dong ki jam na baru ki di panen ki badana bogaset, ki senyang ki kenyang sa kiasa. Kamba ya ki siu pat ki ya. Selama lama na ka Meghalaya asa waktu si Johnny. Kamba ka state government kampat penhun lane kampat pelorong ya ki jengdawa jong ki asa ki badana ko ka chatri jong ka Meghalaya asa waktu si Johnny. Kayunyon kala simbet da kawai bangin yat da ka independent sai kat hado bangin da pha ko warga ko moi la da ka don kuno ko simpen kala reya ka mentani setiap lo taro bagi asa ki dang don ha ka trai ko si benta na kalian jo ka Meghalaya asa wata sinyon ngapar ya ke ting dapat na kalian jo ki program slow ki ramba slow ki secretary slow ki committee jo ki slow ka per ki zen ki zen tabla baba ro ki pada nong chong snow ba pin sa ba ba na ya ke ting da sang ki jong pi ya ka asa ka jong pi dak ba pin ya sa si som kam ba ka asa kam pat la bang tre